Te mynta sngi nga wan ha don hangne hapoh Umsning, te nga wan ai kane ka calendar ha dukan jong i Kong Rebecca Nongkseh. Te kane ka dukan sha, ka dei hangne hapoh hapdeng ka Umsning ka dei. Te nga wan ai sngewbha i Kong mynta sngi mo. Te kon sngewbha. Sa wan peit ka film Dhaka Escape la jong ngi ha u October. Te ba leh. Te ïoh ba lai, te ba leh. Sngewbha, sngewbha, thank you. Hala phi pat, sngewbha, sngewbha. Nga la wan shane man la ka por, sngewbha ïa. Nga wan kham. To, shane sha ba hangne man la ka por. I Kong lei bad nga bun sien ngi la ïa ïoh ruh mo hapoh Instagram ne Facebook la ïakren ne. Ngi la ïakren, ngi la ïa text. Ho, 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 te kan. I Kong phi die dukan hangne hi? Kane ha dukan hi? Em, hapoh Umsning. Umsning hi mo. Shait peit film Khasi? Shait peit. Phi shait ithuh no actor? Ai, ithuh bha. Uei no actor mynta? Phira Dotto. Oh, Phira Dotto. Jrong ha mo peit. Jrong. Ni bad nga ïa la empat. Em dang biang. To sa pyntip lem ni kane kata. Phi ithuh em ne Dhaka Escape? Ha, ai ithuh. Phi sa la mih ka film Dhaka Escape phin leit em peit? Nga leit. Leit mo? Ha, ai, nga leit peit nga leit. To sa da pyntip lem ki bai shon dukan. Kan sha. Namar nga ïa film Khasi nga ju kyrshan beit. To. Ha. To wan Phira. To khublei shibun mo. Wan. Shuwa kumto te sa wah ba ngi ai shibit ma, shuwa beit to. Te ngi sa wah. Long, tip top, tip top, tip top. Tip top. Top. Boleh, guys, sini. Mo. Mo. Mynta i Phira i poi ha Umsning. I la wan na Balawan College. Mynta i leit sha ïew Umsning ban ai calendar ïa ki nongshong dukan. Ba dei ha dukan sha ban wah calendar ïa ka film Dhaka Escape. Kat kiba bok kin ïoh calendar ne. Dukan sha. Isha, hindi sha. Oh, ka light ha, tertan ma. Namun. Kane, kane. Dah. Dah, dah. Umsning. Dah.